Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong tray jong ka GVK EMRI, ki bahapo ka syatri jong ka Meghalaya GVK EMRI Workers Union. Hak arpu pratrek mentau nailar arhajar kat kendai. Kilayo alat belit penpau ya ki jinghe jong ki. Sahu Menteri Kena jong ka Sarkar Pedang Ramdas Athawale ubakmi yaknat Ministry of Social Justice and Empowerment. Hagani ka jing kendo kinong ilam jong ka seng kinong tray jong ka GVK MRI kila dawa na u ban persngau sya ka Sarkar Pedang. Halor ka jing dawa na ka Sarkar Jila Meghalaya ban shimti hino ya ka jing tray kam ha ka jing syakri sya ki pajba ha ka kot ka khya. Kham tam ha ki khap bakarke ne ka 108 service ha ka Jila Meghalaya hi borok away. Namar baka GVK EMRI kaladko ha ka jing tray kam nyoka ki babon kiliang khamtam ha ka baydai bat ka bha ka miat jong kinong tray kaliang jingi kung poinon ikwa ba ka government hi kan shimti ya kanika 108 service namar kum bangi I menta da ka jing tray jong kini ki agency ka GVK ka penko sibun ya ka kam ha kamla ban poi ka thong kat kum jing dan kam jong ka state ya ka ni ka kam ka bangi la ban serve ha ka ta kum ka badai ya ki ba jongi takade kita kadau ti nak liang jung uru kejing kendu pada mentan bat u bang ye dan meeting te bangila ya keren bat u mentan wong ba ai ngin ya kamat kut so kata agreement ka ba si ka ba kan kasa stang sistem nomor ka agreement kat kum kejing tip jungi kan kut hu arhajar arpuwe banai match ti hadin jung kata ngin sa pai ka ibade bon le nak liang jung u la ong ta hu la sumkhya wong sa pha da ka sithi shau cm jungi dia kata kadi kam jongki dia kabo kongsan pada ni kolong ba balengi poi hadu kat ni kolong ba boros kata gini jing kum mun ong ma ngi maintain ya kata status quo ka ba ngi krem le ai wat gi pat ba ru ki krem yo su ki jing ya ki jongi nemar ngi burom ya ka status quo kum bala batha da ka government dia hakini gi haket apreng jong ni ka status quo kum mun ong no ngila call off gi strike jongi ngila weng ki lama ngila ya close gi case tingila ya ka strike kumong omtan ngila weng tideng ta kadau ni selong ban ngi selong jarjar tingi se pej proyek ta ka arbanai ka bangila abu na kaliang jong kainan ngi bu arbanai ba ka government bat ka management kidiban pendap ya kani kumba labu ka por ti handai lada kampoi se ya kata ka arfu artrik kam sakut kata ka arbanai arfu artrik ka sakut ti ngi sapakat ya kam ka diban le namar ngi nginum susong kumne kumbangilong kumbangi imenta namar ka daitang bangi burom ya ka rajong ka sarkar takadau ngi salong sangap jar kumni jaga bangi so nomor kumusong no ngi betri hani mde ki khulung khana ngi ki larang ba ngi suthu ya ka rukom long jong ka kam takadau kat kumuji I jongi pada menta ka management kam senyo I ru amengi kadang penmi sibun ki ba pen kelumar simut ngi kumba man hakani kini benai bala dep ka didok ya ka salary takatu ka ta ya ka pelapisa jong ki staff jongi ki babon nalor baki baret tulok na kaliang jong ka management ka klem burom ya kata ka rai bakal ada sarkar beling ong klem burom namar ba hadin jong tu ka rai bakal sarkar ka ai ta ka jing sisa kam dei ban pressure ka nyangi kumun so no ya kata ka training bagi khot mo kata ka di refresher training ka bagi jule ahman kan riu banai ti ka jing so jingi pada kalong ba ngi so dan kam bakin penbiang soy ka hok jingi namar boleh yitai ar banai lai itai arbanai lai kam dei ka por ka bajai namar arbanai te empat dei ka ba jalan ka por ban lej ka training namar ni ibu arbanai la kila ban penbiang so ngi ya kita jing dawa jongi la kila ban address ngi ya kita ki grievances jongi dan ngi ru ngi sa lej ka training te handai kat kum bajing suthu jongi la ki sngo ba kani ka training jongi ngi kisngo ba ki omba ka loss hakmat jongu u minister hakmat kum ki help minister secretary help jongka government ru Pravin Bakshi da ka bagi ong ba kadega great loss hapo ka high level committee ki kren kata ki ong ba kadega great loss la rekim le kata ka refresher training hale ka jingkali ka bami pada menta ka long ba na kaliang jongka management haba ki recruit ki brio kumenta ki recruit la long well qualified ka la dap sa training ru kat ba hadu si hadin system kidang yo ka appointment letter ban join ya kam ti kitu ki boyo ka appointment letter ban join ya kam hadin system atau ngi na kalian jongi bangidan ya kata ka refresher training haman kan riu banai ti kitu gidan kam ne ban wan training bang kai namar ki wan thep kam kumenta kasi kumenta banai kon thep kam ki yo kam hadu kum sem senam
hadin sistem ki khot appointment banwan jonya kam tegitu kim don kam ya ke refresher training lada ki ong wengi ba ngi don kam ya kata ke refresher training te kumu gi thap direct iki gi bri bala training de snam te kata kalong kata ka karukum le jong ki kata kalong kapen snow yengi ki staff ki bay don hangni namar gi bon hangni ki staff ki bare ngi sothu ya kam tam gumun si ong no ngi la don ka experience ka bala bon snam te handai bende kren ya kata ba kim maintain pada status quo te kum management kam dei su ka company berakat ke JVK ka ada sothu iki an yaki rule jong ka government hamba kala batai ban maintain ya kata ka status quo ya kata ka jing atulop hadu mentai kempat seo te ngasau bur ba kinum se hiru tingin se pai lada kim se te ngin sai pai ke ibrahim le ngin sa chong ka house ngin sai perkat tembatat hadu menta namar na hapo ka high level committee na kaliang ka government kila ong yengi ba pia sapa sya management jong pi da ka representation kenamba kan kinla ban pensai namar ngin kam ya clarification pi naki ha ya jing atulop na kai gadau ki ot tingin ada pa ya kataru ngin ada pa ta hadu menta mana kini bangi pak ke klaim trek ban receive tang ki thi jong iru taga pun iba kamon kim senyo ini ya kata ka jing bathak dak sarkar bangin pak ya kata ka representation ya kata bangi aru klaim ki kim senyo tingi snoba da kim senyo tingi ya katu jing otulop ngin sanang yang bodin bait namar ba kamdei su ka bakai ka jing otulop namar ba hadu pra pungut ne nyo pungut ki staff ki bisa otulop ka bisa kala abun ba te ya kani ngin sanang bodin te den tak kadau ni nak union ni le ban maintain yang kata handai ke management la ka maintain kata ka stuhi tambah hadin ka arpo artrik ngin la show meeting biang tingin sa pai ikam ka pas khamat ka ikon